kan ka report ka beng layok bat ka balong negatif kalong arhajar laispa saupu ka result ka bangidang up kalong sispa arposan nangta kibayo yutu knyang jingpang nilatip khat laingut iwei laklat sipongut kila klan bat angut pat kadang long aktif kaneka jingpang hakat khot met jongki kawai pat kabenta kabangakwa ban pentip ang ne kalong ya ka jingwan rung jong kitu ki kun samla bat kitu ki perlok jong gejala meglea ke basa keleng saudong jong ka North Eastern State hapo North Eastern State kabalawan rung ke bangila pediang hadu menne kasngi kalong lai hajar lai pongut teko mapitip ba ka registration portal kadang yakini pat ki kun samla lani ki parlok jong gejala jongi ke batrei keleng saudong jong ka India sabar jong gejala meglaya kadang menta terter bat haduk menta kasngi lakum umduna ya ka prahajar ka bangilayo ya ka registration lengba jong ka portal ka online registration ka ba kikile bat ka ba nakal yang jong ka sorkar ka ba kalabu hakmat ka protokol bakidei ban ken mau bah la syai ande kiwan pai kalong mandatory numpelat ya iweiru ki banwan rung sapok jela jongi lengba kini ki gate ki bengilabu kerpang sauteli bangi hable ya kaneka rapid test ya iwei pa iwei iban sawan rung sapok kajela ka jongi kata kadai ka bangilarai batru ya ki protocols ki bakham detail ngin sanang pa shu ha kini kiski ki banwan kita kidai ki information ki ba ngakwa ban pentip ban share bat phi ha kane ka janmit